Kani ke AKASHVANI SHILLONG ke kubur ban pulia phi de meri nong ti walang. Kini kilong kimat ke bakongsan jong ke kubur mentag step. Ai kuble kit bok kit wiang menteri rang badu keri Narendra Modi au Donald Trump uba shimti kum president uba South New jong keri Amerika. Kejala Meghalaya kerakil ekmen mentaka sngi ya kaling ko snem ka basan pulai jong ke jingyo yala ka jong kejala. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka penjari de ka curfew ha maukun raw hadien bala mi ka huri hura ha ketika than ka bapenthut ya ka shong suk shong san. Terwa ka All India Football Federation AIFF ban penlong ya artli ki jing kun football ha madan polo Shillong ki belong ha ki kedan rensan jong ka perthai. Ki khobor ki babnya. Menteri rang badu keri Narendra Modi ula ai kuble yo Donald Trump ubala shimti kam kum president uba South New jong keri Amerika. Haka kerwa khobor jong Modi hadansan ke social media ula penpau ya kejing kermen baka jing angnut banyo etrelang da kejing bha habarok kiliang ringkat bakeri Amerika hapo ka jing lam jong president Donald Trump baru pharu ya kejing kit pocket ruyang ka bakerpang na kabanta jong Donald Trump uba shimti banyalam ya keri Amerika kum president uba thamai. Kejala Meghalaya karakil ekmen ya kalingko snem kawasan pulai jong kejing yo jong kai la kejong kejala. Haka bede bakni ka sngi ekmen haka jala an penkop buram ya lai pulai ngot ki pulit ki basyakri haka fire but emergency service bakum joru ki home guard na kamata ka jing shlur ba jing tibet jong ki haka kam ka ba ki syakri. Kat saumut ki pulit ki bakentop langi ki officer biki langrut kin yo ka governor's police medal na kabanta ka kam syakri ka bajana jong ki bada khaan ngot kinyo abdeng ya chief minister's police medal. Ka Chief Minister's Disaster Response Medal na kabanta ka jing tibet trekam haka kam syakri jong ki officer baki wei ya ka ba ansapan kop buram haka jing rakhil ekmen ka Meghalaya di mata kasngi an ai hakini ki bla syajit banyo ya ketika kusnam. Meningkong PH Kongsngi Border Wing Home Guards Battalion Shillong, Baar CPCR Sangma Home Guards William Nagar, Bat Balai B Sakhar Second in Charge Border Wing Home Guards Battalion Shillong. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka penjari Mador da ka curfew haka shnong maukun raw hadin balayo ay ka kubor jong ka jing huri hura ka bala mi haka te ka than ka bala on ra ru ka jing penjulor haka school Ramakrishna Mission maukun raw. Haka kerwa kubor bala penmi da ka DC East Khasi Hills District la ong ba kini ki jing jabas ngusi ki la bandang beteng bat kan kta shibun ya ka shong suk Shong san. Di kenang menyada bat bu ke jing embryo bat ke jing non jing em ha ke jing singan ke disi kat kum ka bor bala pen kup haka hapo ka kenon an iwe nriu lai BNSS kala penjari de ka curfew haka snong mau kon raw ka bala pentreka mardor hadu ba anda pen bena da kumwei pan. Uwe ni kinong ilam rangba jong ka seng BJP Anil Anthony ubadai kmi ya ki kam jong ka seng ha Meghalaya ula penpau ka jing sngus kem baka BJP kan sa klan bha ka jing jiet nong bikhama thamai sha ki district council menta ka kenti ula kran halor ka jing kiyo jong ka BJP ha ka jala hapo ka jing lam jong president ka BJP Meghalaya Urikman Ji Moment ba ula ongru ba ka seng kan sa yo nong shibun ba ha ka jing jiet nong bikhama thamai sha ka ying darbar thawan jong ka Meghalaya. Wantani laban rap shushu da ka baong ba nado ka jing shimti kam jong Urikman Ji Moment kum president ka BJP ha Meghalaya shisnem shiteng menchua ki kam ba ula persang trei ki long ki barawa jingi ro shisha ha ka ba ula trei borba ban penklanya ka seng ha ka ni ka jela. Da ka jingi ne jong Urikman Ji Moment kum unong yalam lakmi lenti ba ka BJP kan sala ban pen scam shushu yala ka jong ka bor ha barok ki snap trei kam jong ka ha ki ni ki lai snem ki banwan. Ka BJP ka sngus kem ba kan sa la ban job kambun tli ki seat ha ka election sha ka yeng darbar thawan jong ka Meghalaya. Wantani lapan kan mau biang ya ka jinglong kong san jong ka jingete ka BJP ba ka NPP hapo jong ka lama NDA. Uong ba ka NPP ka de ka parlok ka bakodor bat ula banjor ka jingetre lang ka baklan hapring kini ki artli ki seng. Lajit biang ya sasisian ni Urikman Ji Moment kumu Presiden jangka Bharatiya Janata Party BJP ha Meghalaya kabalong ru kum shibenta na ka sanggatan perf arajar arpusau arajar arpusan ni ka jingpen bet kam thamai ha ka seng.
Ya ka program le buram ka bakar pang la penlong ka office trikam jong ka BJP min ni kasngi ha ka balai sakhilang da u George Korean menteri khana sarkar India ubadai ru unong pe perman ka seng ha ka ribor ka wei ringkat ka jingdon lang jong National Secretary ka BJP Anil Antony. Hakati ka program Menteri George Korean ula penpenaru ba uba ELHEC MLE Menteri Sarkar uba Sanbor Shulai MLE ba uba Ernest Mauri Presiden Berim ke BJP Meghalaya kila syajit kum kir khot jong ke National Council. Haga jing kiran kinong pathai kubuat urukman ji moment ula penpaw ke mon ban IT lut haka ban nang pen klan shushu ke BJP haga jala Meghalaya. Kani ko kubuat ka wanshpi nak Akashvani Shillong. Ka jingilang menpli padai ka Faculty Development Program na penlong menin ka Shillong College Shillong. Ka Education Department ka ladap soya ka sekolah banyak trace ngautu jingmut lang baka National Stock Exchange NSE hau ni usnem baladap kanamat penyo ay katansan na kabanta ka jinghikai ya ka tray ka kata hakakam banking, financial services, but insurance BFSI. Ya ketika program na penlong komisi benta juga Student Skilling Program SSP hagi jaka puli ki ba pera keling ke jela Meghalaya. Sekretari Syekatan Puli Putih ke Jelau ACH Marang ula dan lang ha ketika program kumkongsan. Ula kentu kinang isimentan ki college ki ba pera ban syashkor at penek jingmut bah ha ki jing ai jing kai balawan terwa da Biswanath Chakraborty na Sebi Kolkata bar ha ka jokpor ban panjing pencai ya ka ka ba makikim sungthu. Ki pulit jongkari bhai district kila sam ya ki helmet se ki temen be ki khana red komisi bentana ka program IG kai halor ka road safety lani ka jing singan ya ki surok kali ka benta ka bakongsan jong ka surok ba National Highway Saupho Meghalaya kaya lima ka ribhoi district ka baju sakhi barabor ki accident ha surok kali ya kate ka surok ba la jupunan kamru dikinongnya arsaka ki baju pen hair stat bahaya laki thuk khamtam ha ki snguble lai i be ki pulet ki betha ki brewan bodranti ki anya surok laki nya kali he ne da ki thuk ya kate ki jingpet binya ka rokom nya kali la penlong kom sibenta na ka jingban kre ya ka jing rakhile akmen Republic Day. Match Commissioner jongka Asian Football Confederation AFC Umindu Dorji baru Abhishek Yadav Senior Manager Club Licensing and Competitions jongka All India Football Federation AIFF ringkat bagi dikhot jongka Meghalaya Football Association MFA min kasngi kelal ikmi ya kamaranil akai football Apollo Shillong kejingwan jong kita ki arngot kinong khmi kam football kalong hadien kejing terwa jong ke AIFF ya ka Meghalaya Football Association ban pelong ya artli kejing kon football ki ba ha ki kedandan san jong ka perthai ya ka ba en pelong ha Shillong. Kita ki arkli ki jing kon football bar terwara ke AIFF shak MFA kide ki bala busngi man pelong ha ka khat khandai bar ar phautre ul ber man ta usnem KAFC Asian qualifying round happening India bar ka Bangladesh kan long ha ka arpsan tarik ul ber Umindu Dorji AFC match commissioner Abhishek Yadav ba Hamlet Doling President jang Meghalaya Football Association baru Chief Engineer ke SSCM kila syam bagi dang dan sibun ki jingduna ha ka ba uplang ubudan hapadeng kamadan nelekai Ilong Shu nalor kata ka jingjrong jang ka goal post ru kampat biang ba ka danru ka jingbam biang ha ka kamra bujlijan na ka benta kinu nelekai berkiwe wada pring jong kini ki jingduna ki babon ke jela ka dan ni ka jingkermen ba anla ban penlong ya ka te ki international matches sa Shillong ka sor ka jela ringkat bak MFA ki de ban pendikena ban la pan biang ya barok ki jingnon kam haswa ban rai penlong ya ki te ki jing kon football ki ba ha ka kedan ka bakam malor katu kani ka khubor kelakut bakalawan shwi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabaji ngi sob ka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ban penbot ka khubor phareng ka por phra khatsan minin kani ka Akashvani Shillong sngo bhavan na bantai ki khubor na Delhi